Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Menteri rang ba ka Jylla konrad ke sangma ula pintip lingba ki social media account jong u basangut ki MLA ka BJP na Madhya Pradesh kilawan poi hakani ka Jylla Meghalaya. Kisangut ki MLA ki kenthop yu Hari Shankar Khatik u MLA ka BJP na Jatara constituency u Ramesh Prasad Khatik u MLA ka BJP na Kirera constituency ka Manisha Singh ka MLA ka BJP na Jai Singh Nagar constituency baru Gaurav Singh Pardhi u MLA ka BJP na Katingi constituency. Kini baru sangut ki dei negara Jylla Madhya Pradesh. Hindre menteri rang ba umshim na batai leka jingwan kini ki sangut ki MLA na Madhya Pradesh kadan jinga sno ne em ba jing jar ngai jong ki arngut ki syukurim katau Raju Raghuvanshi berga Sonam Raghuvanshi Hindre konrad uloang bagi wan ban pe kumnu ke rukam terekam ke Jylla Meghalaya.